Hadien ka jingkut noh ka rta treikam jong ka kynhun Young Minds, kaba dei kawei na ki kynhun jong ki samla Ri Bhoi kiba ju mih bha shakhmat na ka bynta ban leh ïa ki kam isynei sha ki paidbah kiba donkam ïa ka jingïarap. Hynne ka step la lah ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong kane ka kynhun, kaban long kum ka jingnang lah ban pyntyllun ïa ki kam jong kane ka kynhun ha ki sngi kiban dang wan. Ha kane ka jingpynthymmai ïa ki nongkitkam, baroh ki dkhot kiba don ha kane ka kynhun, da ka jingïeit bad ka jingkyrshan, bad namar ka jingdang long kloi bad ka jinglah jong u Bah Isynei Hing ban dang trei ïa ka kam kum u president, la pynskhem bad pynthymmai biang ïa utei u nongïalam kum u president uba thymmai jong ka kynhun Young Minds. Ha kane ka sngi la nang pynsngew ruh ïa ki report treikam jong ka kynhun, bad la lah ruh ban pdiang ïa ki da baroh ki dkhot jong ka seng. Lah ban kdew ba kane ka kynhun ka dei kawei na ki kynhun kaba la itynnad da baroh halor ki kam kiba ka trei bad kaba ju pynlong ïa ki program bapher bapher ban lum ïa u synñiang bad ban noh jingïarap sha ki paidbah kiba duk kiba jynjar, bad lah ruh ban kdew ba bun tylli ki ïing kane ka kynhun ka la dep ban pynshna, kaba la long ha ka jingïalam jong u Bah Isynei Hing kum u president, da ka jingïakyrshan lang jong baroh ki dkhot jong kane ka kynhun. Ha kane ka sngi nalor ka jingpynthymmai ïa u Bah Isynei Hing kum u president, la jied bad pynskhem ïa u Bah Bantei Dor Teron kum u working president, u Bah Hamar Diengdoh bad u Bah C L Mashring kum ki advisor, u Bah Lambok Malai kum u general secretary, bad ki 13 ngut kiwei pat ki executive committee member kiba la bat ha la ki kam bad ki shnat treikam jong kane ka kynhun. Ba ngin ïa don ryngkat bad ki ko Trai, ba ngin ïoh ko Trai ka ban pynithuh sha me khamtam ba ki long shisha kita ki nongtrei kiba leh ïa ka mon ka jong me. Trai ba U Blei, ha kane ka por ngi da ka jingsngewkmen ko Trai, ngi la lah ïa ka ban pynskhem, ban pynlong doh pynlong snam ïa ki hangne, ba kan da long shisha ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka district hi baroh kawei. Ban thap tang ar tylli ki shympriah kti ka sur ka mih, hynrei ngi donkam ïa ka ban thap ar tylli ki kti khnang ba ka sur ba sawa ka mih. Tang president bad secretary bad katto katne ngut ki nongkitkam kiba khmat ngim lah ban pyntyllun ïa ka shynrang jong ka Young Minds. Kumta kyntu ïa phi ki member baroh ba ngin ïa tylli, ngin ïa kawei ka jingmut ba ngin ïa pyntyllun ïa ka kam khnang ba kan long kaba itynnad bad kan long kaba jop. Don ruh ki dkhot jong ka Young Minds ki bym dei ki nongkitkam kiba ha khmat, kam dei ba phi ong ba nga ngam dei uta, ngam dei uta, ngam lah ban trei. Hynrei baroh ngi long ïa ka kam kaba ngi long kumjuh, ba ngin ïa trei shitrhem. Lada phim dei member ruh, ka mut ba phi dei uta u active member. Lada phim dei uta uba u secretary ruh, ban trei phi lah. Ka mut ba kumba ju ong ha ka jinglong Khristan, ka mut ba tang kita ki father, ki pastor, ki pastor kiban poi bneng. Hynrei wat ki dkhot jong ka balang ki bym dei ei ha ka ïing mane ruh, lada ki shakri hok ïa U Blei na ka dohnud ka mynsiem, kin ïoh la ïing. Te ngi ruh ha kajuh ka por nga kwah ban pynsngewthuh lem ïa phi ki member, pynkynmaw ba phim dei ban ïathuh tang ba ïing ki kam, ba phim dei ïing ki kam, hynrei ïa trei ryntih ka kam, ngin long ki briew ba biang ka por. Ban pyntyllun ïa ka seng, ngi donkam ïa ka jingïatylli, ngi donkam ïa ka jingïatreilang, ngi donkam ïa ka jingïakit ïabah bad ngeit skhem ba kane ka jingai mynsiem, ka jingsneng, ka jingkyntu ka jong i rangbah shnong kan rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong i kum ki members ba ngin lah ban trei, ban kit, ban bah ïa kane ka dong ka thaiñ kaba ïeit ka jong ngi. Sa shisien na ka liang ka jong nga nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka dorbar shnong kaba la pynskhem, kaba la ithuh ïa ka Young Minds, bad nga ngeit skhem ba na ka liang ka Young Minds kumba ngi buh ïa ka headquarter ka jong ka hangne hapoh Lum Sohpetbneng, ngin ym pynjah. Hynrei ngin nang rah ïa ka burom jong kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi, ngin nang rah ïa ka burom jong ka dong Eastern Ri Bhoi ka jong ngi bad ïa ka dong Ri Bhoi hi baroh kawei. Phi la jied ïa nga kum secretary jong phi, bad nga kloi ïa ka ban trei ïa ka kam katba nga lah eh. Bad ka jingïatreilang jong ngi hi ngin pyntyllun ïa ka kam. Kane ka group Young Minds ka jong ngi, kam dei kano kano ka group kaba ngi ïoh jingmyntoi. Hynrei kaei ka motive, ka jingmut ka jong ngi ïa ka group ka jong ngi ka long ba ngin leh isynei, ka dei ka charity group. Te nga kyrpad ïa ki members baroh ba phin ïa snoh kti lang bad phin ïa pyni lang, lada don kano kano ka jingjuna ha ka thok ka tar, ha kano kano ka kam. Te nga kyrpad ïa phi ki group Young Minds baroh ba phin ïa don ryngkat lang ha ka kam. Te kumjuh i president iba shait don lang beit, ai khublei ïa phi na ka por, bad nga kyrmen ba U Blei hi ruh un ïalam namar ba ngi trei ïa ka kam kaba bha. Ngi pyrshang leh kaba bha, nga kyrmen ba U Blei un don ryngkat hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Te tang kine ki ktien kiba lyngkot. Khublei shibun.